Hagani ka janmit kaboblay ayangi bangin yo bani syamlang hagani ka snong jonggi prabnget hangne hapo lang law ban yak seng ban pendon buram ya ka kerteng kabadon bor ga jong u isngo kumen sigade kumbaga tin ga jong blay ga laong bat kani ga jing seng sha kalong ka basau tanat hadu kata bat ka bangis ngau bo blay uthe ga jing kerku nadu menem step ngeli yo ye ki jing ruai ki jing duai bat kham tam ka khubor na ka tin ga jong blay lengba i pastor ka long ga jing kerku ka bakrau yangi ha ka ni ga jing seng ka bladem asngo ban pedang so bhai phi baro ki prabangej nagi artli ki balang ha ka ni ka annual meeting ka arpo jong ka Bible Society of India like sebran pedang so bha ya ki temen basan ki rangba balang ki pastor bat ki evangelist ki badon rengkat ha ka ni ka por to blay un yo ban kerku ya ka ni ka jeseng jongi ha ka ni ka janmit ngin ya sedang no ya ka ni ka jeseng jongi da ka jing ruai ka bakhat pra bat dep ka ni ka jing ruai ngasngo bha ban khot ye itemen basan ti kharlang do be in yo ban ya lam ban pule ka tin ka jong blay bat ban bu ha ka jing duai ban pen kentang ya ka ni ka jeseng kinong ya lam jing ruai kinde ki ju lej jalap khubor jing pen im ha ki jaj ban riu badum lej pen bana to ya thu butrai u khot ij ya ki batrang ka mansim lej pen bana lej jalap khubor jing pen im lej pen bana o lej pen bana hadu ki jaj ban riu badum kin yo sngo nong pen im lej jalap lej pen bana kin yo sngo yu kres utrai ngin ya ruai lang ya ka ni ka jing ruai baro git khot bat ngin dep ka ngin yo sngo ya ka jing pule ya ka tin ka jong blay bar ka jing duai na itemen basan ti kharlang do pen bana to ya thu putrai u khot ya ki ba na men sin le pen bana le ya la ku bo jing pen im le pen bana o le pen bana adu ki ja pen reu ba dong kin yo snel you long pen im le pen bana in your smell utrai let ya thu kuri jing pen pen ba utrai u aya pi let pen bna ba men sim ba it ba shi tom kin yo van di men tahi let pen bna let ya lap kubor jing pen im let pen bna o let pen bna hadu ki jat ben reu ba dum kin yo snel you nong pen im let ya lap let pen bna kin yo snel you Chris utrai let ya thu ku utrai ki bawan haka jing im let pen bna let yarap ki bat lot baswai bat ba mat la ka men sim let pen bna let ya lap ku bor jing pen im let pen bna o let pen bna hadu ki jaben reu ba dum kin yo snel you nong pen im let jala let bna kin yo snel you Chris utrai let bna kubor jing pen im kasmi kadu kalajan let bna ba men sim kordor kin yo im suasngi bisharkan wan let pen bna
Let ya lap kubor jing pen im let pen bna o let pen bna hadu ki jai ben reu badum kin yo ngeu yu nong pen im let ya lap let pen bna kin yo ngeu yu Chris utrai. Hashwa yang sayo yang pendem hak jeng duai pen mau nak ilai teli ki benta nak tin ke jong blai kabakat kum ka kitab sam ke nembar ke bacispa kat kendai ke dekot ke bacispa sau bacispa san gospel ke jong Lukas ke lanong bakat we dekot ke bar pupra parang kitab ke jeng pen pau kalnong ke baar puar ke dekhot ke banyau kentin ke bong kum ne da ki hukum jong me ngayo ke jing sempang namar kata ngai isi ia kalenti ke balam ler baro yaktin jong me kalong ke syarak ke ki jat jonga bat ke jing syai ha kalenti jonga Henrei ute ulaong kam suk shisha kita ki bayos ngeu ya kak tien ka jong blai pat ki basumaru ya ka hakme ngawan kloy suk uta ubayai sumar ya ki tien jong ka jing itu lupa kane ka kitab ngin ya pai show play hagi jing duai ngi dai ngu ya me play bau pa ujongi ubah beneng namar ka jing don ringkat ka jong me lembat ngi dei ma me ko trai ubala pen la ya la ki jong ki khon ki jong me bangin ya lum langkat ne ki men sem ke ba kordor ha kanega jaka ya kabangin pengentang sipor yelade kotroy habangi don ha kanega jaka shisha melawalam naki jaka kibajan bat ki bajngai kibahapo jong uput jong ka Bible Society of India jong ka like branch kabatroy melakren halagi jong ki syakri ki jong me ko trai banginam so syong suk halagi jong ki yang gisem lem dayo banwan banyalum lang hagan ke jaka nagam ta banyos ngeu ko trai ya tin ke jong me oi ko trai bangin yo banyaro ban badon burom ya me leng ba ki jing ruai ki jing khot kerpat ki jong i hakmat jong me ko trai Duai ya kejeron kahat ke jome ko trai hakan ke por syakri u jome ko trai ubayalam ya kan ke jing syakri hakan ke por balong ru ko trai presiden jong kalak sebran ko trai duai ya kejeron kahat ke jome mendorong kahat u ko trai bala banyalam ya kan ke jing syakri hado ban penwai ko trai duai ya kejeron kahat ke jome ko trai kerpang ya lo jong syakri u jome ko trai hakan ke por Bansam ya ke kubor ke tien ke jepene mei ke jome ko trai hangi hakan ke por. Ikon bet yo sambai ya preng pait lang balasus pa jome ko trai. Wadon ban trang ban ngap ayu bagak tien ke jome kadon ban kren lang ba jen ke por. Ban sum ban sle atrai dom men sima ko jome. Ka ke ba mino di suntur jung ko trai kum ubreu. Kandal long atrai sambai ban day hagadeu met kabangin yo ko trai yang abanang roy ko mau sambai ka tien ka jomai ko trai kapalai pausha kaban ru pausha bat ka basis pasha wai ko trai rungkat ka jome
ya ka jing ya leng ba jong ka biasai like sebran hai kini gi ar pawai tiligi snem ko kan ran ya ka jing rengkat ka jome ka jing kersian bor ka jome pedeng ka jing ki babon ki dai ban ya leng ba kabangi pentelon ya ka kam ka jome ka balong sibenta ka senglang jong ki kan hon apo juga balang ka jome ko trai na ka menta ka tien ka jome ko trai ban penyar ya ka tien ka jome oi kam tam ko kan rat gitu ki syagri ki bakoror ki jome ki bam sempat layo sneo ki bam sempat layo mat ko trai ka tien ka ba im ka jome trai ngi duhai me ki jong kat ka jome walang ni ban ya lang ba ki ki jeng kumang ila ya lang ba hakini ki snam plate no kumang ila do no ya ka bakum ka ka por ka bakordor ka bang yo ban ya lum lang ban syagri lang ya me ko trai reisen pat ya ka sngi mela ai kum ne ko trai yang i bang yo ban syagri lai lu ya ka teng ka jome wai jeng kat ka jome ap deng ni ki sngi ki ba ka bang i mat ko trai oi các thiên cái jome ka pau sabar kalapa hu hagilong ying gilong sem ki jongi regom ba các thiên cái jome ko trai ka kren ba kita sngi ki ba kado om ba ka jingker do ko trai ka jingker pu andrei ka jingker do ko trai ya các thiên cái jome tui snai rongkat ko trai kham tham yu khon jong ka palang ka jome hapo jong ka like sebran ko trai bangin don ya ban sem ko trai bang shirham ban pule ban minot yak tin ka jome ban bagak tin ka jome kan shong ker hai hangi ko trai bangin la ban ya le ki bor bru thap jom poman ko trai ka bagak tin ka jome ka long ka wait lam ar liang seti ka ba kham nep ko trai ban ya ki ke jong ka ne prathai baro Duai rangkar ke jome ko trai na ko bastang jong ni jisagri hadungin penwai ya ka bangin soto ko trai baka jirangkar ke jome na pengentang ko trai ya ka por ke bangiyo ban yalom lang ko trai ka por tuis nai ban ngau pdiang ko trai jing khot sagri barit jome ka por ni baro ngi udam ngi pan ka teng jisu balong ujo menen mentai sebelum jukut amen. Blayun yok ban kerku leng bagaktin ke jong u ke ba temen basan ulai yok ban pule hakmat jong i pai lang jong turai rangkat ki jing duai hagane ke por Blayun yok ban don rangkat ya gane ke jing seng jong i kenang ba ke por kanom slem gane ke jing seng ke long ke ba kham jurong idon sibon ki program ki bangi haban pendep dengan sengob ha ban khot no ya i pastor yungi i reverend di armarangar be sekretari jongka BSI like sebran be inwan hang ni khmat ban penbena ya kini ki nong yo certificate bat ngakhot ya ki kini ki nong yo ya certificate bakin kampen kloy ban wan senisya khmat hakapor ba sekretari lo penbena bat ni so komen sikade ban ngilai penbej ingin arngut kilong kemi ikong bis imyong bat ikong well tinabon so syang bakin yok banerap ban pensam ingin ki certificate dengan try kan kambha bakin wan hang ni khmat Tikum tu kumba lapan sengau dari presiden jangi bagan deka por jang kajing syakru jangi ke kamjrong namar ngidan kini ki bentai ke bagi dan pendap kan dia por tementah kumba lapan sengau di presiden ngam kuat syuban ban ia kajuk kajing kerpat imam i la kerpat tenginya poin nak baik syakan dia bentah bagi dia ban sam kini ki certificate apa dang jangi ki badai ban yo nak bentah kan dia senam arajar puai arpuar dengan pulai kat kum kagerteng yak ba ngidai ban yo ya kini ki certificate bat kat barhamar bagi usngo gerteng subha ya wan mi no wan shim no la rekam dan ki bahiang kan subha ban wan shim
Malah ki bahayang kemdan ki sekretari jeng ke area ken lang kebel pengkrek nak benta manuan syem. Imastar borlang renja nagabalang ubelai marskun permanent member. Mastar borlang renja balang ubelai marskun. Sekretari area mo lada kemdan ki bahaya. Nangta kong dari Morris Sosyang balang Presiden Marngor senior member. Kong dari Morris Sosyang balang Presiden Marngor. Kong Peris Yau Peniau balang Presiden Marngor. Kong Peris Yau Peniau balang Presiden Marngor. Mrs. Clarin Marwany balang Presiden Maugatan. Kong Clarin Marwany balang Presiden Maugatan. Kong WML Nonglaj balang Presiden Nongkasan. Kong WML Nonglaj balang Presiden Nongkasan. Mastar Oli Roy Walang balang Presiden Maukono. Mastar Orli Roy Walang. Teman san Enling Koi balang Presiden Maukan Wakwang. Teman san Enling Koi. Kong Bilinsi Sosyang balang Presiden Langlau. Kong Bilinsi Sosyang balang Presiden Langlau. Masta Heldi Roy Yopniau balang Presiden Langlau. Heldi Roy Yopniau balang Presiden Langlau. Kong Prilin Nonglang balang Presiden Nongspung. Prilin Nonglang balang Presiden Nongspung. Tememsan AS Yopniau balang Presiden Mautengba. Tememsan AS Yopniau balang Presiden Mautengba. Haki bahaya ngasam jong ilit Mrs. Trick Karbani balang Presiden Mayowan. Mrs. Trick Karbani balang Presiden Mayowan. Subhawan Syem. Haki bahaya ngasam jong ilit Kunlong Baby Imli balang Presiden Marngor. Balaklat nakakat ar shipau arjar arpau. Ini impadan kerteng isu tok baby sons Imli. Nagabalang Presiden Marngor. Haki bahaya ngasam jong ilit Smith Rindolis Elmolot balang Presiden Marngor. Haki bahaya ngasam jong ilit Smith Mianti Elmolot balang Presiden Marngor. Haki bahaya ngasam jong ilit Masta Kranli Karbani Church of God Markasah. Kranli Karbani Church of God Markasah. Mastar Full Moon Wanyang Bat Ikong Pediangsuk Karbani Presiden Mayowet Wedding Certificate. Full Moon Wanyang Bat Kong Pediangsuk Karbani Mayowet. Mastar Sonal Walang Bat Kong Fislinda Sosyang balang Presiden Mayowet. Mastar Kodian Walang Bat Mrs. Beautiful Tongni balang Presiden Mayowet. Kodian Walang Mayowet. Mastar Prostar Marngat Bat Kong Darlin Trunyang balang Presbyterian Sopian. Kodian Walang Mayowet. Mastar Prostar Marngat Bat Darlin Trunyang Sopian.
ban yokor yo pniau bat kong meribel so siang tenat balang presbyterian mau belai. Ban yokor yo pniau bat meribel so siang tenat balang presbyterian mau belai. Dan sing wan job peryong bat kong morality so siang balang presbyterian marngor. Silvanus Carboni bat kong Myris Yopniau presbyterian marngor. Mekli Carboni bat kong Mentilis Yopniau balang presbyterian marngor. Deltation Yopniau bat kong Marbyang Lin So Siang Church of God marngor. Telandar Yopniau bat kong Darlin So Siang balang presbyterian marngor. Tovias Marwen bat kong Julinda El Molot balang presbyterian marngor. Senderlin Marngar bat kong Senderlin Marngar bat Mr. Whitney Karjarin balang presbyterian Maukatan. Smith Zemira Lingkoi balang presbyterian Mautengba Baddi. Mautengba Zemira Lingkoi presbyterian Mautengba. Maukatan. To ini we Senderlin Marnga Whitney Karjarin Secretary Area Foundation. Maukatan. Maukatan. Hame ban Syam Halingkoi presbyterian Mautengba. Mrs. Emplodis Yopniau presbyterian Mautengba. Dei Mishwa Lingkoi presbyterian Mautengba. Dei Pi ban Kemen Yopniau presbyterian Mautengba. Shri Syam Borlin Marngar Church of God Tidang. Syam Borlin Marngar Church of God Tidang. Mining Star Thaba Church of God Tidang. Senderlin ini. Tidang berarti. Bestalin Lingkoi presbyterian Maukatan. Bestalin Lingkoi presbyterian Maukatan. Jong. Malaysia. Gloucesterful Marngar presbyterian Maukatan. Bestalin Lingkoi presbyterian Maukatan. Emerald Liti Sun presbyterian Nongkasan. Emerald Liti Sun balang presbyterian Nongkasan. Larry Penhun Hojan Church of God Markasa. Shimla. Mewan Shanbor Yopniau Church of God Markasa. Sayaka Meai Yopniau Church of God Markasa. Daisngi Dasuk Hujan Church of God Markasa. Daisngi kan. Nilda Banri Marwen presbyterian Maukatan. Shiltilis Nongput balang presbyterian Maukatan. Richard Bayaine Walang presbyterian Mayowet. Richard Bayaine Walang balang presbyterian Mayowet. Me Batskam Karboni balang presbyterian Mayowet. Pertapiang Karboni balang presbyterian Mayowet. Napi Hunlang Walang balang presbyterian Mayowet. Modalis Im presbyterian Mayowet. Wan Syaka Karboni balang presbyterian Mayowet. Risma Walang balang presbyterian Mayowet. Bishal Kopal Karsentiu balang presbyterian Nongspung.
Bishal Gopal Karsentiu balang Presbyterian Nongspung. Nafisha Mauli balang Presbyterian Sopian. Nafisha Mauli balang Presbyterian Sopian. Blesta Walang balang Presbyterian Lumpingan. Blesta Walang balang Presbyterian Lumpengan. Kintulin Marngar balang Presbyterian Lumpengan. Ritei Biang Yau Pnyau balang Presbyterian Marngor. Ritei Biang Yau Pnyau balang Presbyterian Marngor. George Jerwich Sosyang balang Presbyterian Marngor. Precious Sosyang Church of God Marngor. Risat Stone Marthong Presbyterian Laikse. Bamedbha Marngar balang Presbyterian Laikse. Me la Aisbun Yopnyau balang Presbyterian Langlau. Wan Biang Hun Imli Church of God Langlau. Wan Biang Hun Imli Church of God Langlau. Remikas Imli Church of God Langlau. Remikas Imli. Batelsha Elmolot Church of God Marngor. But Anansial Elmolot Church of God Marngor. Tang kita kibadai kiban yok ki certificate ini po. Te kemal I babon kelap po kiti jang sekretari area te gitu biyo sngau kin so bahaba ni kendu. Yagi sekretari area ki jang pi ban yok nak bentagi ni ki certificate. Te tang kata ku beli sibuan. Ku beli sibun ya sekretari boleh yok ban pendep ya kan ni jing sam certificate akan ni por. Kublai ya ikong welti na bon so syang ibrei we ni long kmi ki belayo ban ya rab ban pensam ya kini ki certificate ya kublai kerpang ya pi paro kini ki prabanget ki belayo ya kini ki certificate ha kini ki por bat ka jingyo jongki ya kini ki certificate kam sim dei ga no ga jing ai so ba rei ga de ga jing I jongki ya kam ka jong turai kiba kila no senyang nakam ta ka jingkan show jong ka Bible Society tingi ai kublai sibun ya kini ki prabungait nadu ki samla hadu ki long kmi long kpa ki belayo ya kini ka certificate ha kini ka sengi but kani ka ai ru ka jingkan tu nakabenta jungi iwe piwe baro ba hagis nem ki banwan bangin yo banian no senyang lang bagi tu ki kerdan ki beper kebakin sapen poi haki unit ba pinyo ban ya simbenta bat pinyo ya gini ki certificate bat kani ke jing ya no senyang jong pi ke jing ya simbenta jong pi haki ni kerdan ki beper ba pinyo ya gini ki certificate kalong na kebenta ban raise fund ya ka Bible Society ba knang ba kanla ban penmi sibon ki Bible aktin ka jong blay ban yo ban penpoi si ki bangej keleng ha kan ka ri ka jongi te ni Aisha ka kam ka jong blay un kur khu ngi sibon blay un kur khu ngi hadu si spasya te tongin nomlong ki ba slur ban yo ban simbenta ha kan ka ban ya senyang nak benta kini ki benta ki kerdan ki ba per baga BSIF India kala penbej. Te hagan ni kapor haswa bingin yo ya ka choir rengkat bat ke jinglum ya ke jing aingu
ngin yo ban ruai ya ke jing ruai koros ke basipau ka kuayar ke benengkong ngin yo na ke balang blai nong kasen ke baar na ke balang presbyterian rang belang ke balai na ke balang presbyterian mau yewet di kini ke jing ruai na basipau ke koros ke longkum ke jing ailat ya kini kuayar bakin yo ban penkrek di tungin ya ruai lang ya kini ke jing ruai ke basipau Daga bakirku ai kajing sukapo ro nagamana gospel jong me angin bam daga mu pendap ka donut jongi daka jings ngoba naneng dengin yaro ya mejunom bati angel kodbo neng dongin Dongin yaro ya uko pabat ukun ya omen swim roju nom hallelujah amen.
bát rượu quên lên nhà sinh in mai chim vai bát mai in nhà rồi Kiki por kilanang jan ikumbakin sakut no kacabang ipai tangki jing sudah ladai hamingi sepngi lane na shate shati la idu jingker men ka jing im jongi trong utran yaki men simbala jon barosha ban pen hai ban pelat na jing tem rau trong ki jing sâu ba perte kibadap tangga ki jing itli shurke hang nu padang don jing su Shabang ipai ladai haim lang salang dihagiwe Puntang kijing pacing pra lahas nong nikibala amanu patbandang yo iya kata trong utra yaki men simbala jod parosha ban pen hai ban pelat na jing tem rau trong ki jing sâu ba perte kibadap tangga ki jing itli shurke trong utra yaki men simbala jod barosha ban pen hai ban pelat na jing tem rau trong ki jing sâu ba perte kibadap tangga ki jing itli shurke
ngakerpat ya i propostor KK Karsentiu niok banwan sini sekmat ban penkentang ya gini gijing aingu. Tangin duai. Kau belai bak pajing ba beneng idap da gijing sngongu ya meken ran. Melongu belai ujongi batip iki baro. Malaysia yu upat lang ubalasius pa jong me. Jong ka Bible Society jong ka like se branch ka jong i bandon na kani kamadan. Hang ni ha unit lang lew kendar be ban penlong kani ka jing syakri lambat me. Tribe be snai ngidon na kani kapor ka bamenta. Kum ka annual meeting ka bangia kendu ka ba arpo. Ngingej kami ka jingalam ka jong me ngi kumni kumbangi long ka branchi baro ka wai. Bada kani ka klipmat ka bamenta ngidon na kani ka jing syakri ka baar kendrat bein. Ngilayo try bein. Ban yarwai ban puli na kaktien ka jong me. Ban bu ka jing duai. Ngilayo sngauru ikiniki sur ki batiang na kiniki kwayar kendar be ki belai khmat jongi namta ka buram ka jong me. Bad ngi donru kendar be ki mupat lang ban ai khmat jong me ka jing syakri ka jongi ka bamenta. Ye kiniki jing aingu ban ai shika kam ka jong me. Ngi duai ban pen kentang ye ki kendar be la kanu ka benta ba ka branch kan yo ban pendon kam. Apo ka Bible Society jong ka India hi barok kawai. Ngingej kan long nam ta ka buram ka ba kraw jong me kan dat bein. Kham tam ban pen sapriang ka ktien ka ba em ka jong me. Bat ka badan boru. Ngi duai ba men kerku ya ki bala ai sik kini ki jing aingu kan ran. Badai kumjuru ki bom la ban ai kini ka por ka ba menta. Pen la yang i ba kham tam ngin la ban ai. Yela ka jong ka jing em ka jong i. Hamire yela delud barok kan dat bein. Namari ka ba mela kerku yangi ki kam ki baro. Bat kumjuru mela ayangi kamat ka bakot bukya. Bat kam tam mela ayangi ka jingim ka balam mela persat. La ka jong ka men simblay ka jong me. Ni duai ba men penla yangi ben sngo tu ya ka ni ka benta ka bak kongsan na ka jingim. Bangilong ki ba im day namar jong me kanrat ba in ba bisnay. Ubala tao yangi. Iduai kene ka klipmat ka bamentaru usakri jongme unsakran ne ka ktien ka baem ka jongme long lembat u kanrat ba e lamaw munsim jong ka jingkular uban yang hasanda jongme kanrat pat na pedeng jong ilang baro kene ka por iduai ba men simti kene ka por kadang sa bro lamba kene ka jing sakri ko kanrat na bang idam iduai agar teng ka baem berdan bor tam jong tribe nong pnim Jesus Christ nadu menta bala kertaru amen. Kublai sibun ya i propostor i balayo ban pen kentang ya kiniki jing aingu hakane kapor ngalakum lorni kendiat ya ki kijat jong ki pastor ya kijat jong ki rangba ki wesong sedin namar nga perkat bade tang kijat jong ka batem hi tengi i gini baru ki wesong ha sedin ki kijat ki liatem hi namar ka jing sobang ka jing sotiang ya gini ki sur jing ruai jong pi lightly kuayar ba pilai ruai hagane kapor tengai skem kini ki jing ruai ki ba pilai ruai hagane kapor kila kiu soj hakmat jong blai kum ki jing knya ki ba ubi dengan ai ku blai pi baro lightly ki kuayar ki bla ruai kila penlut ya kapor jong pi ban pen kre ya gini ki jing ruai kala long sisa ka jing kerku nak banta jongi ki pailang ki jong turai na kentu ye pi to pinang ye ruai khamba shu nak mta ka gospel ka jong turai ubleun yo ban kerku ye pi baro lai teli ki koyar ki ble yo ban ruai hagane ka por ngida dab da ki jing sokmen ka bakrau hagane ka janmit ba nalor bo blei ula plilat yangi apdeng ka por ka bakim
bat hapdeng kepor ke artetin bangin yok ban penlong ya kani ke annual meeting ring sungu yo blay bula pli ya kani ke lat ke lenti ya ke kabu kum ki pailang ki jong turai bangin yok ban syam lang ha kani ke sengi ngisengau kemen si kedai ba i pastor Dr. Oel Snaitang bulong weni ki pastor rangba ha ka balang ke jong blay ile yok ban kular bat ile yok ban pelaj por ban wan ban yok ban asam ya kaktin ke jong blay te insa yok ban pen itu hi ha kan ke por te pastor ngi dapet yang sobha ya pi kum ka branch hi barok ke we barangis kembo blay un yok ban pendon kam ya pi ha kan ke por lengba kaktin ke jong blay tang ke we ke bangakwa ban pen itu ya pi ilong we ni ki pastor kibala penpau ya kadur jongi ki Kristan omde tang ha ka jalla mekhalia hanre ha ka ri India barok kuwe langba ki jing tho ki jing tar ki jong i kila longsha ki jing kerku ki bakrau nak benta ka balang Kristan jongi omde tang ha ka jalla ha ka north east bat ha ka ri India i barok kuwe tu blay nyok ban pendon kam kerku ya pilang ba ka tin ka jong blay ha ka ne ka por pin yok ban keren tingin yok ban ruai shuai ke jing ruai ka ba nyeu ka koros bat hadin kata asngo bah ban khot i pastor bin yok ban samno ya ka tin ke jong blay ha kan ke por ai jing bhabre u Jesu on i hanga dur bas ngerit bat lembat basisya amen mensim ublay jing long jong atotre hado jing bhabriu Jesu on hanga I rangba dong yalam badon buram jong kani kajing seng Bible Society of India ka badai ka annual meeting ka ba arpho kinong kit kam ba jong ka Bible Society of India like branch ki pastor ba jong baro art li kini ki balang boyo banya poilang kumne kene ka khleban ki pro pastor ki evangelist ki teman besan ba ki balong kinong sarai hala ki jong ki balang ki rangba balang ki long kemi ki khon samla bat ki hep ki baren pen kemen yangi lamba kini ki lai tali ki choir ki bakodor ki bangile sgeo kan ka clip man haring kat lamba ka jing ai kuble ye pi ki blayo ban priang ye kini ki certificate ki ba kodor bat don buram naga Bible Society of India ka balang hang ni ha lang leo blayo ban priang ye kan ka jing ye seng ki perlok ki projor ki ba ki bathon bat bangro beliau banguan kumne hakana ka jing seng lang ngayeng hakana ka por ban ai khoble ye pi haka kerteng ka jong Jesus Christ u balong u trai jong ki trai u sem jong ki sem u blai bakrau bor belawan na bneng sakana ka khndo ban wan long ka lenti ka jing sisa bat ka jing md u bla shaya phalor ka ding pna bo la mi pat bo bla kiu no soj sabneng bat bo ong ngan sa wan pan ngidon mentaha kalenti jong ka jing yesem ring katlam ka jing wan pat ka jong tra jisu ban wan rong no ya ka balang bat ki bangai ki jong o bat ngin se kendo ngin se semlang yo o hasoñ beneng kata kan long ka sngi ka ba krautam ha ka jing ya lenti jongi ha ka jing sakri ha ka jinget ha ka jing ya lap yo neu khon jong o blai unong pen em ba
ujongi ngadam da kajing sngongo ya pi bayo ban khot sngo bha laminga ban wan sekane kajing ya seng ba kabakat kane kabah kajing sisa kila days de ki wai pat ki ban yo ban kren hakat kajing ya seng kabah kat ne tela kataro namar ba kajing khot sngo bha yanga kawan ka por jong kane ka perthai huri hura ka pandemeng kabangam sutip lang andang lan ban mi nalayeng na magajing perking kung lang ngabajor ngalaong ya i Presiden Badan Buram bangin saya pej la kalong kumno ka perthai lau tau COVID khat khandai ula sange ni andang beteng ya kata kajing snow wet kajing so thot kajing tray kajong tau knyang klam ubalawan jia ha kanegari haka perthai jongi satlak ro klamdon jingyau siliang khmat yano ro tering asu thu bapi ki prabanget ki bahapo ka like se brands nado bapilabo jingmod ban pelong yakane ka annual meeting ka ba arpo haka unit ka bahangne halang leo te hadu katno ngalasu tho bakijing duai jong pi ki lalong ki bajor hadu kata hadu kijing od jing yam jong pi ki la kiu soj hadu ki tolong skor ki jong ublay badu blay ubla yasngau kijing duai kijing od jing yam jong pi bad jong liang baro ula sya skor bad ula jubam kijing jubab jong u kalong baula pensange no ya kajing trai kulmar ka jong no knyang klam ka baar padul ay ka por ka babyang ya pikum ka balang bapdyang ya ka kajing ya seng banyo kijing penkre ki bahon bar ka ba kam kongsan pat kalong bau sya ingi ka ka sngi bangin yo ya ka sngi ka barang ka basaj ka hadu menne hapor bangahian ka kali ngalas ngau kumbang ong ngadon hanong po jong kadong ribhoy kajing sit kadhado ba ngas ngau bakalong kajing jubab kajong utray let's say kanday kasin kabanung kong bakinongwan jing aseng kini oban ra syatri bakanday kasin kabanung kong hakani ka posnem kakani ka snem ka pamenta bangini oban plate yala kajong ki syatri ki jongi om namarus lap ndray namar kajing thaba jong ki kejat sengi kata do bela pentingan penhon yang iki bayo banwan na kajing yaseng to try nang kerkhui pi kum ka brands banyo ban tray khambha shu kat baki sngi ginang wan banyo ban pentep bila ka jong commission jong kajing tray jong pi bat ngini i baki riu khot ki riu blai ki jong o kinang yami sakmat bersaprang banya ba lam ki khiu ki bakentang ki jong o try banyo ban tray pendem na kabenta kaburam ka jong o kublai shibun chairman bayo ban pentip katu katne ha kajing yadai bar kajing tray jonga la philaong bangan sayo ban kren kham ha susu ban penitu ilade la kata kalong ka badon kam rehi por bakhndiat ngakwa ban yathu yepi bayadon lang nakaliang ka balang presbyterian berkumjuru nakaliang ka balang ublay ngalasdang nga kajing sakri jonga kumunong hikai haki school theology nado ka arpo tarik ka jong ubnay July jong kasnam chijen spa nyaw popra barkajaka ka bangyo bantray nengkong kaday hapo ka Chera Theological College lada don mano ki bapersyang banya tho lem malumalay kajing im jonga kinamklet ya kata kajing sedang jong kajing sakri hapdeng ki bapule haka School of Theology haka Chera Theological College haka snam chijan spa nyapu pra haka bangile don ringkat lam berki pastor ki balalong ki riu kraw haka ri baka judge benriu jongi bat kum juru hari India kumi Reverend Dr. H.M. Rabtham nang tang alayo banya kendo ro yau principal banengkong nakikasi jongi banyobat ya kakam principal jengka CTC Chera Theological College belatip no menta daka John Roberts Theological College ke Bahamaklon baditai di Reverend Calvin L. Soklen
haka jing sisa de namar ka jing bamla shu jong I bat bala syong taj ro de bai pastor rap thap ilawan khot yang banyo banyarap lem ya ka theological college sekapor ka badon kam nong hikai tema I bala temen bhai pastor Kelvinel bala temen ki kejat ilayo ban Kristian satang malu mala bar ka jing sitam ka bala ban I daya ka por ka bai sange no ma I ban beteng ya ka jing sakri ha ka college ba lat wan ka jing khot so ba banyo banya trailang kublai sibon na ka banta ka jing duai ki jang phi ban ga kwa ban ong ye phi bala da don kanu kono ka por ka bang loya ai kambo ni ka jing sakri ka dei ha chera theological college but ha do ka por ka balra ha mauklon ha ka snem chian spa khnai fusau bangalayo ban ino no e ka kam nang to damar ki wei pat ki kam ki bangadang dei ban trei ai ngo yo trai ban kaliang ka balang ro ki don kakti ka mon kakti ka diang I ka ban yo ban ai man sim lam yang bat hado kat no nga susaj man sim da ka jing don tilang jang ka balang lada don kanu kuno pat ka jing duna ka jing tlot baro ka de ka jong kam dei jong ka balang ngai ngo yo trai ban da bangawan hang ne idoni pastor temen ni pastor Wals Marwen ubang adai burom nyokor bhai I hakapor ka baywan sim ya ka degree haka convocation ka balalong Serampur College ngadang puli Serampur ka takapor bat menei dang penken mau yang pilih alam yang ki tliu kisar has Serampur College kamtam ya ka library bat ka museum ka belatip ya ka akum ka kiri library ndala penken mau kum tai ya kata ka bangyo banya donlang banya rung siki kendong kensrot po Serampur College tengah ong I bakasa satang ka wei ka bangam simpalala ban pendem bat kata kalong ngam simlala ban lek pen I ya ka kotba kasi ka ban nengkong do ka bagi kot ya ka kasi New Testament bla translate ya ka daw Reverend Krishna Chandrapal jong ka Serampur Mission ublas dang ya ka translation na do ubnai April May jong ka snem khat praspa khat lai bat hado badapen mi pajba ya ka ka snem khat praspa lai pusau kaladei ka kotba ka ban nengkong tenrei namar bo pundon kam da ka tin sala bat bala thoru hakidak bangla am sumla don mano balala ban pule bat ban soto ya kata ka Bible ka badon hakiri library hado menta kasa kumbaong susutam no satangkum katusbir tekam sumlala ban pendon kam bat hadin bo Reverend Thomas Jones ringkat lam ber ikurim jong I Ains Jones nda bakilawan yuk yat hasora haka ar katarik ke jong brajon yung kastem khat perspa sau puwei kilayo ban sedang ban translate nengkong ya kaktin ke jong ublay bat ka translation ka ban nengkong do balayo ban pendon kam hai jingya seng kabalalong haka jaka kabalabo yaw Reverend Thomas Jones badi kurim jong I bakin syong kinsa harjan ringkat lem bat kini ki sipai pareng da kadau jeng ka jingting yo ki don mano ki banwan kput ye kini ki missionary bat kata ye kabaloyo ban pendon kam nengkong kadai ka jing duayo trai the Lord's Prayer kadai ka translation ka ban nengkong do bala pendon kam ye ka haka jing ye seng haka por ka jong Reverend Thomas Jones badai mauru ubalayo ban penkela ya ka gospel kat kumumatias balayo ban pendep ya ka haka translation ka batamai da ka ba pendon kam ya ka tin sora bat kum juru dakini kidak Roman lani kidak Latin bajuong hakipor menswa kini kilalong penban kita ki maujam bat ka nongrim sa ka translation ka bapura ka bangyo ya kaktin ka jong play kumni kumbangyo menta ubala seng nongrim ya kane de Reverend Thomas Jones uban nengkong te kalong ka bomday yangi
bangin suklet no yakini ki belai kakti kamon kakti gadiang ki belawan bani sya sitom rengkat lam bat pi bat ngi bat kum kari bakajaj benreu telada dei bangi ngi klet no yaki te ka perthai hi bat kum juro kamariang kan sakeno yangi bangi long ki breu ki baklamakor bat ki breu ki baklamran kam don jing ngorem bangin kenmau ye kito ki balayo thia no nama kaktin ka jong trai kong to kenmau ya kita ki bala sensar halor jong pi ki bala ya pi ya kaktin ka jong ublay da ka ba perkhat ro ya ka ba kot jong ka jing em jong ki da ka ba pertho bot ro ya ka jing jong ki kaktin ka jong ublay kong to kenmau tikini ki balayo thia no kum Reverend Thomas Jones kum Jo E.N. Jones ikurim jong e bat kito ki balai ya kakti kamon ke belawan ban sya sitam ban penyo ya kaktin ka jong ublay kan long klemakor namar kaktin ka bong to kan mau ka jingmod bakongsan jong ka kalong ka akor telada ka akor kam don su la ka jinget kala ban ya saprang te nginom ya per na ki kunu belial ladang ilong ki breu ki baklemakor traim kar khu yangi bat hado ka de kapor ka bamta ka long ka jing aingo yo trai na mau trai ubang ngingi sakri anda habang iladwai u klem sngap jar ula jubam bat ka jing jubab jung o kalong ka bahon ka bapdiang hon kabapura kalong ru ka jing jam kalong ka jing kemen bom don kentin bala ban batai bat hado kat no ngin ya ro yo trai kini kidai kisngi jong ka jing tanjo ngi im kapur ka ba mapi bat mangang yo ban yat lang ba ya kini ki jing ja ki ba pla ban ngakwa ban pule ka kapur naka gospel kat kumumatias nakalnong kabaar posaw bangan sedang pule pi nado kadukot kabalay hado kadukot kaba hinyew hado kadukot kaba pra bat kaktin kajong utray kong kumni te habaw dang siyong haloru lom kiyolem kisenran kilawan hau jar jar kidaong toyato hangi lano bakine ki ay ro kinlong bat ka bakum no kadak ka jingwan jongme bat ka bawai no kane ka perthai teu jisu le tho bolong haki to sumar bau no unoro onom syukor ya pi nababon kinyawan nakakerteng jonga kidaong mga ubaw kres bat kin syukor ya sibon bat pinsayos ngaw syapang kitma bat kijing benai kitma to sumar wats ngaw kuslay nabakaday bakiniki ay baro kinlong hanrey kabakot kampat lajya nabakakenja benreu kanyeng yale ya kakenja benreu bat kahima ro ya kahima bat kinlong kindem sneu bat kijing yap tem ro bat kijing kenyo jumai hasibon kijaka hanrei kini baro kilong tang kijing sedang jong kijing jenjar kani kadai kaktin kajong utrai kabau jubab ya kajing keli kabakisnran ba ij kijong o anda habakile kiu halo lom kiolem batman bakiu halo lom kiolem kitib bakade kapor kabau kenrad ba ij jongki ulai ban penjataj ulai ban pentengan yalade ulai ban penjai jai ki jingmot ki jing perkhat ki jong o kam dai kum harod doriau kam dai kum haki jaka yau jaka hat kam dai kum hangta ha betsaida ka jaka di dokha hanrei ho lom kiolem ka dai ka jaka ka babyangkeng ban bo yakini ki jingkli ban ong toya tho yangi lano bakini ki ay ro kinlong bat ki dak jong ka jingwan jong me
bat kabawai no kanika pertai kini kilong kijing keli ki bakia bat kisenran ba ki tip yo jisu laulongu konu jongu blay laulongu blay udai patru ubreu udon kamban penjat taj yalade telada day baki keli badon ha bedside u jisu un wit ban yo ye kijing keli ge ba lada day bu don ha rod duriao ban yala papleng upaj ba hang taro kan long kajing wit ye yo kadona ka jaka bu day ban yala papleng san hajar ngot tang kirang ba ban sale ye ka kamba hakata ka porul de keli jing keli na ban jubab kan jangan sika de haulum kiolem ulum ubajai jai ulum jong kajing penjatan ulum jong kajing pentengen kan long kum ka resort yo jisu kan long ka por ban penjai bat hangta kilej ban keli ya kijing keli giba pra bengej ba bat barok ki balawan na jan ban na jangai ke ka bala bo jing keli yang iya kini kisngi ka bamenta kalong gi ha kisngi ki ba pelatam kisngi jong ka jing pendep ya ka tinu blay bau try jong ki try badusim jong kisim slam su ban wan sekani ka pertai kini ki jing ja ki ba pelatam kidon kumbalai bat sauteli ki jing ja kibam simla kemilanti handrai kila pensayong yo kon benreu bat la pensam tawe klam don jing nyo siliang kmatso laus mu patsa la kinong krong la ni habandi yangat ya kajo kajing sakta ha kana kajing jia ka ba phla kajing jia ka ba phla kalong hopnai December jong kasem hajar khat khandai hadin baka China kam la su banyadana kajing try jong do knyang klam balatip kata kapo do coronavirus leya to no sa kapertai baro kata ka WHO ka World Health Organization banong lami uneu kunja jing pang klam u virus bom la su banyada ya kajing try jong o saya pet lam mapi anda baka World Health Organization haswa ban kot upnai December yang kesem hajar khat khandai anda habla wat bha kilalab bau day kunja knyang klam belajar kerteng no yu utau covid khat khandai nado bala penjari kumta kajing par state kajauno knyang klam kalalong kabajor hado kata-kata bala dangam bakla ka arphulain arphusau trik kajau brai mats jong asem arajar arpau la declare kata ka containment kata ka lockdown ka banungkong hangde hari jongi kata do la khang snong khang thau bat kajing social kai bomdon kentin bala ban batai banadin kajing yap kajong doktor sailo da ka ba keno budai da kajing pang covid kata lele ka penher sengiu yangi bomdon kentin bala ban batai ngisong ani ka klam kabom padjujia meno hado menta bangayeng apreng jongpi kat kum ka report balaya tho kalong baki balayap no covid khat khandai kila poi menta kumba san phun reu lak ngot hakaleng saudong jong ka prathai kan dei na preng ki jaj jing pang klam bom padjujia kat hado ban sim yakim sim ki bakodor lajan san phun reu lak ngot hadukat no kalalong kabasaw sirkay. Kajing jia kabaar pat kalong bakalakta ya kasuing beneng. Katado bakita kibreu kibasyong akaway gajaka kiyong kani kalalong kajing jia kabampat jia meno ani kabakla kajing jia kabakla. Kibreu kibasyong hangta ha Western Canada berkata kajela jongki kabakikot ka province kadai ka British Columbia hangta kijisyong hapdeng kayor baro sistem kilom kibali kibapnai kidon kibalong lamstem bat kajing kriat kalalong kabajor laylay hakiport lang kajing kriat hakiport lang kalong minus teng hadu sipo minus hadu khatpra ro
ki breu ki song ka jing krian haki por liur ka jing sit ka por liur ro kampalat ka khatnriu degree Celsius kani ka bangidon mangi menta kalajan palat ka arpo degree Celsius AA dia kari ka bolong kumta tang man siam snam ngan ya tu ya pi ki breu ki bom jumat meno ban ya pong sweater he ban ya lawi ki sweater jangki bat ban sya sngi kensan pat na kajaka ka bajulong berbor tang 0 degree Celsius kajing shit kamut kata kajing kriat ka bapalat kata do kumakran danda manori ki porlok lada bia kombia kampat poi hamadan kelak ha hadu kata kajing krian tenrai man semsnem kakiu kajing shit hadu sau pukandai degree Celsius kamut kham shit ya ka Rajasthan kham shit ya ki benta jeng ka UP bom dan kentin belaban batai nang ta ka don ta snong litan ki don kumba saus pa ngut ki nong song snong hang ta lahaban pen kendria no lahaban pen pet snong ya ki don kini ki dingba ki baki khot ki rainforest ki toro ki mla su ban yeng bat kata kalong kawan ka jing kem ding jong kini ki klau kadado kata ka snong litan barosi snong la ing lut khat like not tangki breu ki bala ban pen kendria ya ki la do nadong syadong ban ngasngau kumba ong ka jingruai jeng ka balang Presbyterian perthai kan ing lembat ki paila tang ka tin jong me kan ne ki jingjia ki bakla ka jingjia ka balai kalong ha ka arpo atri ki jong benai Desember habalawanu pria ubam don jing sawa lese ka kalalong kampla si kadee upria ubajur rem don jing sawa utap long stem ki porlok ang te islong kyong kaladei kayor ngong kam dei kayor dei pria li udei pria stem kajing kriat kalalong kum kayor nama kajing hap yor ngala yu iya gajaka bahab yor usu hap kum bahab ukun pat kum to tem dei bahab kum bahab upria uhap kum bahab ukun pan kajingnya taka por kelong ani kabom jujia kajingjia kabasau mentangapan kajingjia hakaba katma kalaki buk hapdeng ka Russia taka bahir tma ya ka Ukraine bat mentang dia tui pi tang si posngi uputin berngem ban pelat ya kadaka nuclear bomb sausin la sosir kai Dwailem bahkan ika mensim soitan kanuman hakinong sensyar jong kari berkapertai berkinyo ya ka mensim ka wajai hapdeng ki bakum kini ki jingjia ki belajar katne ngakan mau kapor ka banglaikai ha ka yeng jong ka wei ka longkmi ibadai i doktor bniat i dentist i Dr. Marbanyang basa ha Oxford akadong Kansas laban te kemi jong i nga julai pegi i na may la syutia pang badakapor badang jiao COVID kumtu te ki klempen tip syu nga ila klat no ndala kam duna ngalalikay hei te ila ya to kumne idei na kabalang Presbyterian ndring idon kajingya jan kajingya bakajingya buram te ndang alek hiying jong i nga jurong bet sing sadya naman la jurong kumta ngam jutip ya ka kamran songkai bat hangtang nga jia kendu ikmi jong tai Dr. Marbanyang bat kum juro bane songkai rengkat lambat ilong ka breu ka baru blai ten alek hangta kadon kami ka bapelon bat ki ai ta kamula ban song te khoti te ginong trei ong ale wan sene baywan ni pastor ni atho ingi nagaktin ka jong blay but in batay rude te kat badang ya song kumtai tay longkmi doctor ini idayam kum ka longkmi ngonoong balay adin balayam kum bakato ka por ngong balay piam kum ne pisosi bay may bay yung pi laklat no na ganang kapatay yung ngam sosi ya kajing klat no imay na may ilalay da kajinget ilalay da kajing penkre ilade kadbadang dang sa aga nagapertay tengo balay piyam
hang tayam biang barhadin katukan por sa jubam yung pastor kajing yam jonga kalong badang suan kini kijing jian no covid bakat kandai kadon kajing hiar hakajing long jing im bakan jaman sem hapdeng ki pastor kamot kentup u oil snaitang hapdeng ki nong sarai bat hapdeng ki biatre ka kam ka jong utrai di iyam komta ngaro lada don mano bayam ngam jupen wet yaki nga ailad bakin yam hado bakin dahon pen pensange ya kato ka bakiyam kam don jing bha hakaliang ka perkhat perdany ailad bakin yam hado bakin dahon ten dailah hon kumta te ngong kumne kong doktor ngatip bangi ki pastor bat kinong sarai ki temen besan kirang ba balang ki long kemi ki bible man ki bible woman ringkat lambat ki kon samlaro ten la kumno kelahiar ka jing im jongi ngilaya ting kadahdo ngilaya buri no yalade gimpoi shu hayeng jong pi ten rei kat banyam kumpi te doktor ngam yam ngomta te kat benang umta ngong ngam yam ngong ngayalade te unong ruai siya mensim wong tori sajam toyarojam ngamarwei ngakmen hapdeng kini kijing jia kibapla kijing jia kibom jujia kini kibalaja mentang akmen ngarisa hayang asemro ngahikai bangin kemen ngin tapti apdang kibakom kini kijing jia bat ngaongi doktor dan tan lai teliki kibang akmen tilas ngapha takapor ngong kadau kabang akmen kalong bakini kijing jia kilong saki palong sabot batang kaktin kajong ublay kabakren ya kabasisa kaktin kajong ublay kamjunang ban kren kai kamjunang ban yale danda kakren ya kabasisa kaktin kajong ublay kadai kaktin ya kabalapan kentang ya kabala persat mensim ya kabalapan kobor ya kabalapan kentang janai ya kabalapan slek kamdai ka konstitusion ya ka konstitusion dangla banya aman dangla banya pendap dangla banya minors dangla banya le kumno kaktin ka jong ublay tikadai kaktin ka jong ublay kabala persat mensim kabala sle kadai kaktin ka jong ublay bat kani kaktin ka jong ublay kamju keren kai teng alakran kumta iru ilasdang bangyat samrekhi ngong kadegaktin ka jong ublay tinamar katanga kantu yepi kum ka Bible Society kaktin ka jong ublay kadegaktin ka jong ublay menta hari India kitab ban benrap no sa kagita ngakwa banya tu yepi baya kagita la declare menta bakade ka national book la pelong compulsory ka haka defense forces hakisipay klempep kan poy kapor bansa hukum ro iki balang Kristan banyabo ka gita hakiying mane jongi ngam ong ye pi wat nom pule ngong ye pi ban pule tang banyo jingtem henrei banya pendat lang berkaktin ka jong ublay pinlong no napdeng kito kibapai din kaktin ka jong ublay kadikaktin ka jong ublay anamla ban pendam anamla ban pentam anamla ban penlang kumboong ka kitab ka jing penpau bela pipelang ya kaktin ka jong ublay katakambol na piat syu to ublay un pelang da ka jing yap tem da ka jing yap klam uong pinpuli nakalnong ka bakado ka kitab ka jing penpau bagadukot ka bakado ka kren ya kita kaktin ka jong ublay kadai kaktin ka jong ublay kani kalawan om tangkum ka jingsay kalawan kum ka bor
kalawan kum ka magnet, kala donru ka bor, ya ka ban sop span ya kijinya per baro. Hakari baka jaj penreu jongi, ka jaj penreu khasi jantia jongi. Balapan ya per ingi da kitin tenat ki ba per, bat karkum ka jingkhen jonga galong, kitin tenat ki badona kari ka jongi, kila don omduna ki lai pu sau teli, bat kumba nyau bat prateli ki kitin bomla ban so tho la de kren, hakari baka jaj penreu ka jongi, kak tin ka jongu blai, kalapan teli lang yangi kawe. Watla lada don kanu, kawai pat ka bor ka badang tek song lang kawai yangi, kadai tang kaktin ka jong ublay. Ya ka district council la ya penpat ya ka. Da ka baburam ro, wat ka riboy sinor ro kalalong laka jong. Tenrela pilek hari jantia la ni hari boy hari khasi, idon tang kawai kaktin ka jong ublay. Mentapat kumbalais na mi la don way brew shimet sikitan joai, ban ma ulayo ban translate ka testament ka batmai sa kaktin penar. Badi uta ki ang umajo ay. Hadin bala da penmi ya ka la da passion sa guhati la wanra sa silong. Ngani atuyi pi ngam ju syongkai hajo ngaliwat hado bangan da syem. Lai teli ki kopi ngayo ikita, bat kita ki kopi kidan bat nga. Tesatip hang ni ba omday banga kren kai, nga kren ya ka basisya. Kabanga sungu yaki penar hari jantia galong baki klempiang ya kata ka translation baki klem pendon kam wat haki yeng kisem ki jong kiru kim tip bat kim nang ban pendon kam ya kata ka Bible dah banga poi hawang ajer kidon ki khon samla ba baki lawan ban sengap ya ka jingkren jongai ki artli ki jingkren ha ka seminar ka bakerpang ngalakli yaki ngong pi ki banapna nang ne ki bela pule PhD ru ki don ki bela pas MA ru ki don ki profesor ru ki don ngong ngakwa ban kli pi kumu breu menari khasi pi adon kat no teli ki kot penar ki adon tang iwei kenja souvenir tengah ong haki ngong ngangadon kumba palan ki sipo teli ki kot ki bakak tin penar ngong adon ro ya ka Bible jong ka testament ka batmai bato ka tin penar piadon kim pat yatip ngadang deu banong kong ba yato yaki tekei ka mga kwa ban ong ipi hakade ka por ka badang te song lang ka wei ya ka ri ba de ka judge benreu jongi ka de ka tin ka jong ublay la paria ya ka tin ka jong ublay la paria bat anam don kano ka dawai banta ya ka jing ya teli ka jing ya long ka wei hapdeng ka ri ba ka judge benreu jongi kak tin ka jong ublay ka kren ya ka basisa kak tin ka jong ublay kam ju kren danda kam ju kren kai ngong hi doktor marbanyang saya kane kawai kak tin kabaar pat balay banga tapti nga kemen ban nga ong torsi sa jam to yaro jam day namar bang ya ke ka bala to akak tin ka jong ublay menta pat la pendep ken hakani ka gospel kad umatias bala to ya kani ka gospel da kabayos ngeu bala antat ro bula puli ya ka gospel kad Marcos bala da penmiswa dari kijing pendap jong Matias kilong ki bakraw nalor bo de ujiu hakajo ka poro ula im kumu nong pop laulong lebi udei nong krong bakata ka kam krong jong u kam dei ka kam krong ka badon buram udei udalal hadukat no bo long breu badom bo bitar dan rei nado bo jisu ula khot yung ale bot nga ula bot ula kongo yu jisu ula long sundran ubayai ne Uni ula to iki kentin jong Jisu. Bau Jisu juba bagi jengkeli jengki haulum ki olib lano baka pertai kan wai. Wong aka jinga day baka taka bawai no kanika pertai balano baki ni ki ai kinja day tangu blay bok pau bahabneng batib. Ki angel kim tim badaka gospel kum Marcos padwong ngau kunru ngam tim. Te katdo ulong kun jong blay udon ka jing burom yok pa la ka jing soto jong au kun ru utip ya ka bok pa utip hendrai kat ban ya to no lano baka pertai kan wan
ukwa baka ban ai kata ka jing pan bana baka jing tho kan long baitang nau blai bokpa uburom yokpa kiying kisem jungi mentang ni thui pi hapdeng kan ka pandemic don bon na pleng ki khon ki bomburam yokpa ngani thule ki khon jong pi ngam te ki khon jong pi ki khon jong kim kongo yang kadhado ngala sim ka kam ka baslur kum riuslur ngala sim tang ngala khotlang yaki bade ki khon ki ba i ki banda maong mga kim kongo nga sim ka lanti jong ka jingslur bade ka jing klanbor bakata ka long a hiar ka them jong ka jing saured ngong yaki khon ko khon nga ngamla ban pen biang yapi nga ngala kum kran yapi ngala kum kan hit yapi ngalakum thap ye pia por bangidang khna lakak tin ka jong blai kong khpau de hok ban thap ki khon ban sneng hakal ti ka jong trai trementa pat nga phidang kan mau kita te nga sim ka nikal ti jong ka jing slur bagata kolong sngo bha map no yanga kalti jong ka jing slur uji su burom yokpa kat ka ei ka bok pa uong ukongo Upen rem bat upen jupen rem yokpa bat upen ret yelade ulong ukhon ujong ublay te ye baro ya kaba la tho hakak tin ka jong ublay menta pat la pendep te wong pin sabna ki thma bat ki nem seu pin sabna yi ki jing knyo jomai kan sawan ka jing yap them kajing yaplam kan wan kajing le makanti kham don jing burom shu tri wong kini kilong tang kajing sedang te kajing jenjar te ngada perkhat uno kobet lang i kumbau la sange no ten rei kini kilong tang kajing sedang jeng kajing jenjar kajing wan kajong prias tem bom don jing sawa hadukat no lop lengo yo don ki pria ki bakham krau ki la banjia Wat katma kabala bena kumne kat hado baka NATO North Atlantic Treaty Organization ka EU ka European Union nang ta ka UK ka bamsim kabala wengno na ka European Union kan thob bat ka North America ka badai ka US bat ka Canada kini ki klemnod ban pha sipai banyada persya ya Karosia, klem nod ban pan si ka sipai. Ki klem nod ban penbena ba ka Ukraine kadai kata no fly zone kumrum sa ban her aeroplane. Te dakaba kampa sipai bada ka ba ka klem nod ban declare no fly zone kemen mano kemen Putin uyo ban le kad bamon. Kajing bompa jongki Yala kisipai ban yale kisipai Russia bakajing bom nod ban bena bakadai ka no fly zone kadao kolong balada pa sipai balada day ba declare no fly zone tekatma ba balai kalaki te wadom nyeo bakani ka pertai kan long ka ying song ne jong pi badia kai ka balakrena ka tin ka jong oblay mentala pendep Badhabala pendapat kakot ya pi badyanga bangin pai sau Jisu dakabangi sumari alade na makidon bon tangginang pansoy dakabangi saray dakabangi duay dakabangi longki balakloy nabakajingwan kajong utray Jisu omdon mono bala bantem bat kani kahikay yangi laban kerani kita galong kabadon kam Hanrei nakabenta ka nagajingyaseng ngan syonjur yakador jong kakam yakador jong kajingtray. Utray Jisu uong kumni yakabalatho aka gospel o Yohanes nakalnong kabasan bakadukot kabakat nyew wong ukpa jonga udang tray hado menta ngarong atray. Pilaban ongko nong yala pakanagapor, piong sapang kakam bakajing tray,
kijing tray ayung in tray tengah kwa ban pentip ya pi nagagtin ka jong ublay kabadai ru artat ka Bible Society annual meeting jong ka like se branch bat jong ka ri ka judge benreu jong e u Jisu ong ukpa jong udang tray hado menta ngaro nga tray lada don kano kakam ka ba pin tray kam day su kakam jong pi kadai kakam ka jong ukpa kakam jong ka jing penem kakam biya ka bantay bat ban penpa kakam jong ka jing laywat ki mensim ki belajar kakam ban lay pentengan ki ying ki baya kendo ki jing sosi kakam ban wengno ya ka kapnap kapnip dangi ban ya rablem ya ki kun sweat ya ki blasa riu kentai ya ki badok ya ki badko ya ki bamadla yeng menta namau trai udang trai hado menta ngaro ngan trai umhun tanggata utra Jisu wang trai no kadba kasngi kadangdan kadba kadangdan kasngi naga gospel kat kumuyones nakalnong ka bakandai baka tukot ka basaw ukenrad jongi wong kumne kador jang kajing tray kadai yang ban tray yakijing tray jong uta ublapa yang kadba dangdon kasngi yola bamit amdan mano bala ban tray wong kamit kajia hadin kata amdan mano bala bantray tray no kat badang syad dang klan kat badang don kasngi kamut kat badang syad dang klan tray no menta wanom buteng badang melasai belasisngi tray no menta ujisu ang kadai nga bantray no yakijing tray jung utaw bala pa nga kat bompat sep kasngi anda bala sep kasngi tu ay bala bantray Wadnom hado banda sep kasngi kabadan ron kasngi tongin traina unong to yung kitab Ecclesiastes ubadai usim Solomon uni hakipor kibola temen saban saklat no nakanakapertay ulayaw banto ya kanika kitab Ecclesiastes kemur unong ya to kana lane unong yalam bandaw bula to ya ka ulakren satang kabatala sudah amdone satang kabatala tenraya kaliang kajing traipat udon ya kakentin kabakraw kabla persat mensim kabla penkobor kabla pensrek janai baruang kumni nakakitab Ecclesiastes nakalnong kabakandai bakat dekot kabasipaw sengap uong ikini kekentin Kei baro bakakti jongme kasyam banle le ya kata dakaborba namaramdon kakam lemne kaboj lemne kajingtip lemne kajing start ha kajingtip syaka pamemen lagi kanu kakam kei kakam bakakti jongi kasyam banle nginle ya kata daka borba uji suong traino kabadang don kasri baduniru blay wong tray daka borba wadom tray tuny nga manta belasdang kenjano kobin ngalasdang tray tuny aw blay maap ya ngalong tang ubreo mentang ada pulih kaktin kajong ublay nga pulih no tang silenong sisngi hakini ki por kobet dengan etui pi ban si kitab ban kawai ke gospel tang sisngi tang hapo sisngi ngalala ban pule season pule menta pat ngala tray no tuny au blain ma pinga tray taka borba te ndah bawan kini kijing penting ani uto kobet kijing penting hadin kajing yabu Dr. Sailo lelei ngi haslong tengan itu ipi la sengo kumbang no covid lawande ani kadhadu kidon ki yeng ki bo nalor ki yeng belakang ya kajing kangyet ki la ker de kaperda ki ker sak to kaperda ki ang kablain panom yu i ani la sengo to covid ani no luantor
Te pedeng ka bakum kata ngaro ngalasdang ban sange ban pen thandai lade tenrei nga ong kumne ngantrei om tat nda habau covid ula sange hendrengan ya trei lang badu covid namar katangan sei bad boy bad bor bad hapdeng kini ki ars nem duna bajia unu covid hari jongi tengah layo ban tho sau tali ki kot layo ban penmi yaki layo ban ti paj baro ngantrei bada bangatrei ngan sei bad boy bad bor om ban sutrei tun ban ya saham don haying jongi lelei khon jonga ndala de ka por nong ton ya duai ulong atrai ulang ya ketin saham ni ngong wan melin pikum tolas dang da kajing jai tu rengangam ju saham ngani thui phi trei de ka borba bad hadu kat no ka long ka jiro ya ka kerteng ka jong utrai hapdeng unu covid lani klem covid trei harengkat bodu covid lani trei rengkat lam ba kajing banda bangla syongong are nga menta kumni ladap nyau posnem sakat no ngandang sa aga perthai klempep ngala ban klat no naga perthai ngala thikna bangan klat naga perthai tengala thikna ro bau jisun sawan no lanon wan yigata ngamtip ndrengate bo un sawan no tenamar bangatip bangadon stang khendiat kisnem tikijing trei jungam ta kelong double ngani thipi Kabar susi mentah kia pet no saklau tu kibreu. Kimia trei isu, jia seng rukum le isu. Hendrai lej no mentah, lej no arsya, siu no ikibla syaram mensua, lej no bon sya, ublay nisnei, ublay undoreng katlem. Tekaktin ka jang ublay kam simong bapitan ka kam ban trei no kalbarang don ka singi. Simlaong bakano bakakti jo me kasyam banle ya kano ka kam ban trei de ka borba tekaktin ka jong ublay pat kong wat ong tanga gijing kular hendrai pendapi gijing kular fulfill your promises pendapi laki jong kikular kasam ka basispa khandreu bakat khot ka bakat pra ka ong kumni ngan pendep yalaki jong kikular hakmat jong me atrai barak kemaru pajba jong o barokeng pendep ila kejang kikular berhadin pangila pendep ila kejang kikular ndangila letno nang ne naga perthai wei ban buram ya kita ki kam ki bangingile dai tangu jisu pule naga kitab ka jing penpau kalnong ka baar phoar bakat khat ka bakat ar ko ongkum ne hakmi nga wan kloi Bat kanong jonga ka don lembat nga. Ban ay nong haway po way baro kat kumbalong kijingle jong o. Baru pol pendap labha las new. Unsa ay bainong kat kum kijingle jongi ong kaktin ke jong otray. Hapdeng kini ki huri hura. Utaw COVID bakat kandai. Kata ka climate change bakiong. Kajingwan hap ka jong upria. Kajingwan jong ujumay, kajingwan jong katma. Hapdeng gibakum kini tungin kemen ombangin sausi. Namar bangin pai sa kaktin ka jong utray. Nama kaktin ka jong utray kam jukren danda. Yakay ka bakaktin jong ublay ka ong lanang pendep bat nang yay pendem. Kabadon kam yang ikalong ngintray yakakam da ka ba pendep no hakapor ka babiyang. Ngin sailod buj badbor bat ngin na pendep ru'i ngirigikam bat hakabakado uban ay bainong dew jisu tongin edway kinikapor atray babhang ay ngo yame pamesya yangi hakinikapor bangin don na kikijat kijame bat kaktin ka jame kalong ka syarak kalong ka jingshay kalong ka mlo bat ka wajlam arliang serti. Yara bagaktin ka jame ka bamap yano kibile persya yame. Bangisaw to bamame ko kanat babha. Lamem buram yano. Ndeke ka bam yano yakiba mame me buram.
day kiru hok ki jong me yarap ma me ngi bangin sem hakmat jong me ya ka hok ka ba day biang baga jing pen ime ga jong me bad ban pen em ngi ki breu ki balajat ba ki balarem ker khu ngi bagi nom thia thai ga jing em jong ngi ker khu ngi bagi nom long jai tu ba jai pede Henry haba me hikai ka jing ya ka dor jong ka kam ban trei om tang ban trei Henry ban pendem bat hadu kat no kon long ka buram ba ka jing ro ya ka keteng ka jang me tungin mi na ka jing ya seng ki bre ki banam ting yu tau coronavirus ngin ting be tang ya me bat namar bang ting ya me ke baro ba ka tin jome ko ong ngin sumar ngin le ngin pendem ngin ra la ki jong ki song na ka benta ka buram jame kerkhui ka branch like se branch kerkhui ngilang baro ngin silo sayo bali pais la ki jong ki snong ki jaka ki sem ki jong isnei ban kerkhui ki badok ki batngan ki rangli ki joki ki khon sweat ki nong bla ki nong kit nong ki nong trai kenta kerkhui ki nong rem ki nong nya kali auto ki nong kamai baki badok ki badon ha ki hospital ki bapang baki koidi yarap trai jisu ban polite no bakin yo yame lah pedeng ki jing tlot ki jing dona ngini i ka buram jame to da polite na ka yap thangan to polite na ka pan kalyang to polite na ka ram na ka sha ngin da yo pa ho nginam ngat ka jing corded ndengin mati ka jing snai jame ngin long ki khon ki jame ki ba ma me shem ka jing sobha sngo ko kana ka jing dwai piang jing korpan jing no por i dwai da ka bango krtang jame Chris amen. Kublai ya pi pastor hagane kapor ba pilayo ban pensngeu ya ka kubor jong ka tin ka jong blai nang yo ban pendon kam ya pi na we kapor sya we kapor bat kat ba blai dong pensa hagane ka pertai ngai scam gane ka kubor kalong ka jing kerku na ka benta jong i we pi baro pailang jong trai ki beliyo sngeu hagane kapor Dia hagane kapor shua bangin waino penwaino agane ke jiaseng in hiyo sngo shua ya ka choir na ka unit langlo padadin katang in sayo sngo ya ka jing penbena nagaliang ka branch ba nagaliang ka balang
Presiden kidon katu kini kijing benar kepada nak liang jong ka branch hagani kapor ka jingseng annual meeting jong ka Bible Society of India like sebran ka baar puai kan long hakanong Shillong area ka bumot ka bahanus nam arjar pulai ka annual meeting ka baar puai kan long hanong Shillong area hakatiyo ka beningkong jong benai mads bagane ka long ka jing kan mau nak bentajongi bangin bu ka jing kan mau baka annual meeting jongka branch jongi kepemut jongka Bible Society of like sebran kapenlong ya kajing seng kajing ya kendulang jongka kabajisun senam ha katayau kabeningkong jong ubenai mat man lak senam ten markta kum ki unit ki berana po jongka branch ngidai ban bu jingkan mau hai kani kenang bangin yo ban penbai ialah ki program ke bekerpang hapo ki unit ki jongi namar kane kadai katayo jong ka Bible Society like se branch ka jongi tenang ni khmat ada ka jimpen tip ka kumpoi slam ro haki unit ki jongi to tip bagane katayo beningkong jong ubenai mat kadai katayo jong ka Bible Society jong ka like se branch ka jongi nangta ka themes right week jong no slam arjar puar kaong kaktin ublay ka penskam ya gibangai ka thems right week jong no slam arjar puar kaktin ublay ka penskam ya gibangai nangta ka jengaseng kejipis not sabngi ka ba arpau ka banlong ha ka balang presbyterian maunai presbyteri hekitarik shipau khatlai mat arjar puar ka bemut kanek siblai banwan kan penlong ya kejing sang paj ba kumba julong hagis nam kebel ligno bar kinong kran ha kene sngi kinlong ha ka por shiposteng inong kran de Reverend BR Kanayo ha ka por shipjesteng inong kran de Reverend HE Marbanyang bat ha ka por ndre bajemen mit ban kran yak subject jong balang de Reverend HK Nongpsam tekene ka de kejing pentep ke bakarpang da ka benta jongi bangitip bagan kajing sang snot kabanlong hamonai kan pelong pajba kumba penlong hagnik snam kibeligno kajing engu banglio banlum hagnik artli kajing sang galong sausa hojar khandai spa prapuar sausa hojar khandai spa prapuar batnak benta kan kajing syakuri kajangi hagnik sngi kajing kedulang kajangi kum ka annual meeting ka arpau ka lapoi sya ka bakot ka kum ka nika program te kum ta ngin siami nang ne bat ngin second pat haunus nam arajar arpulai ha ka area nong Shillong ya ka ba ya ka unit on senang pentep hadin tang kita kijing benar bar kijing pentep kubla shibon to sngoban aingu e ublei se sin pat ha gane ke jan met jong gane ke sngi ha ka ublei ula yo penyo yangi ya gane ke lat ha ka baula ai gane ke mariang ka sngu tenatam na pedeng kini kisngi ki bala lejno ha kini ki benai ngidap da ke jing sngu men baro ha gane ke por kham tam upait lang jong ka bran hi baro ka wei kileyo banishong sngu kia ha gane ke jaka nak menta jing lait lu jong kene ka mariang ha kene ka por kidon katu kene jing pentip na kaliang jong ka unit kendiat es ngubah sya yang ha kene ka por ka benengkong nguban ai kublei ya kene ka madan ha ka bangin leyo ban penong ya kene ka jing seng ha ka bakakur jong ka jai sang hang ni kalayo ban long kli ha kene ka jaka tenadu bang ila pentip syaki ngilayo ka kentien
ba kinyo ban ai ban pendon kam ya kene kijing seng jong kabran kum tang ada ngungu sikade na kabenta kijing lakloi ke jong pi kakur hang ni kadon ru kawai ke jaka kabangi pendon kam ban yang kini ki kali kata kadai na kene ke jaka ke jongi rei ki badai trai ki dai na ka senong marngor tinglapan ya kete ke jaka hang te hakmat banbu ya ki kali na kabenta kinangwan jing seng te makiru kilong ki balak loy ban ai ya kete ke jaka ha ka bangi yo ban pendon kam ha kene ke sngi te ubleu nyo ban kerkhu ya pi Sengoban ai nguru, sengoban ai kubleru ya kini ki ba penyaj ya kini ka PS system. Ina du menem mit kle tresitom ban penbit penbiang ya kejing don kam ha kini ka sengi. To ubleu nang kerku ya pi. Pinayo kamet ka bakoj ka bakia kham tam. Pinayo ban le ha wipat ki program ala ha kano kejing khot kejing syak khot kejong pi. Ubleu nang kerku ya pi. Ngimla ru ban klem da ai kublei ya ka wipat ka benta ka balong ka badon kam ha kejing em ka jungi kata ka long ka bangin yo ban pendon kam nam ta ka ne ka sya ka bangi pendon kam ha ka ne ka sngi ila don ni wei pra bangech nadu ka ba ngilayo ban ya perkat ila ko ngu bat ila pediang sngu bha ya kejing kerpat ka jungi bat ila kular ban ai ya ka na ka benta kani kasni baro sisni ubleu nang kerkui pi kidan ru kini ki syuki pio I ha kani ka por lese kala long gajing pentut na kabenta jong pi ki perwengech ngimla ban penbiang ye syuki tenrei kabas ngungu kalong ya ki perwengech na kabalang presterian like se kabala ai sungup hai ya kejing kerpat kejungi ya kini kisuki ke bangio bani pendon kam ha kene kasni ubleu nang kerku ya kebalang prestrian halaik se hakiliang baro bat nangta nginamla ban klem da ai kublei ya kini kinong kran ha kaba ka unit kejungi hang ne le se ngi dap da kejing snuk men bat kejing sngu mentoy ha kene kasngi ha kaba kini ki syakri kejong trai ha bar artli kejing seng ki balong ki pastor na kabalang presterian bat na kabalang kejong blay ngi layo ya kini ki artli ki khubor katno ngi snuk men katno kalong kejing kerku khamtam ya kene ka unit kejongi om tang kane ka unit ke jongi nrele se ya kane ka dong ya kane ka than ka balalong dawai pat usordar jong kane ka senong le se kan long ka jingkerku ka jimentoy na ka benta jong kiru ublei un kerku pi ublei un kerku kini kinong kren ha ka ba phin sami nang ne to phinyo ban ra ka khubor ka jing snulem lane ban ai khublei lem ha ki yeng ki sam ki jong pi ki khun ki ti ki jong pi bat phinayai kan mau ya kan ka unit ka jungi hang ni bang inang long klan na ka wi ka por sya ka wi pat te kita ki long lengkot ki jing ai khub le ha kan ka por bat ka ba khadu ka long hadin dalawai kan ka jing seng kerpat nengkong ya ki ki driver ki ba ki naunya kali ki para bangej baro snubha wat nom ya kerki than kajaka lani ka surok ru kalong ka berit ka bakhap ngia lese kandon ke jing baklah neng tai snubha ya pej bha ya le kham suki nang bangin laj ya ki jing snusi lani ki jing penthut lani ki jing pen mensau kata kalong ke jing kerpat na kaliang jonga ha kene ka puar bat ka bakhadu kalong nga kerpat ya ki parabangai chapo jong ke unit namar ke jinga seng kalakut no tang haganeka program ka bangila ban pendap mentah ti hadin dalawai ke ne ke jinga seng kat ki bala ki parabangai chapo jong ke unit kin ya sa suahang haganeka jaka
ngin sa don katu kene kijing penbej na kebenta kijing don kam hapo jong kene ke unit te tang kita kijing ai khublei ka bangabu ha kene ke por ngai khublei sin pat ya phi ki par bangej baro phin sami na kene ke jingaseng na kene ke unit ke jungi to phin lai tek basuk bakmen le se kijing penkre ki jungi sibun kijing duna sibun kijing bombyang rei nga kerpat ya phi phin num ya theo phin map ya kijing bomla ki jungi phin lai tek basuk ke basan ublei un kerku la kalong hakilan tiaj ke ba lang ba ki kor ki bor la ne ka ba phiai te ki kyat ublei kijing suk unya ban kerku na ka banta ka burom ublei amen. Belayon yok ban kerku ya kenika koyar kaba ngiliyok sengau kenika por na ka unit langlau wat hapedeng gejing bun kam ba pipen krek kenika jing seng pidang la ruban ai ya kenika jing ruai kaba sengau tiang kenika por belayon yok ban kerku ya pigi samla baro jong kenika unit langlau ki belaya krek kenika jing ruai ngi sengau ru kenika jing pentip kenika por na kaliang ka branch ban nak liang ka unit hang ni teng ngi skem ngila sutu te haswa bangin penwai no ngakwa ban pensngau katu ni kijing ai kublei nak liang jong ka branch nang kong is ngau ban penpau ka jing songu ka bakrau ublei namar ka jing don kat jong u mat ka jing yalam ju ka jing plilat ju u ka bangi yo ban penlong ya ka ni ka annual meeting hagani ka sengi ngila du jing kermen si ka dei ndre blei start blei don bor ula plai lai lut yangi ngila yo ya kani ka jing seng ka bolong ka jing kerku ka bakrau ngi ai ku blei reverend dr O.L. Snaitang ibala yo ban sam ya kani ka kubor hagani ka por ngida ai ku blei sungu namar ba pila pediang pila sengap ya ka jing kerpat jongi ka branch wata pedeng ke jing bun kam wata pedeng ke lenti ke bajengai ba pihap banwan nang te na shlong blei nong long rengkat bat pi ai ku blei ru ke ying ka sem hi barok ko wei kabla kersyan borba ye pi ba pinlong syakri jong turai tingi ai ku blei kerpang ru i pastor ETL Marthong Marsilong i balayo ban sam ya ka kubor ka tin ke jong blei ha ka ni ka jing seng ka banukong Belayan do kerku ya pi bergai yang kesem bat pinang la bantrei sibun ya kam ke jong belai ke kubor jong pi kalalong ke jing kerku na ka benta jungi baro pailang ke jong turai ki bangili yo sengau ha ke sengi ai ku belai ginong sim benta baro ha ke ni ke jia seng nadu kinong yalam jia seng nadu kinong pule yaktin ke jong belai kinong duai bat ki kuayar baper na kini ki balang ki bangili sengau ha kini sengi bat kumju ru ini ki nong yesimenta ha ka singing inspiration ka bangili sengau baru artli ki jinya seng ngai kublei ya ki pastor ya ki evangelist ya teman basan ya ki rangba jong ka balang ki belong ki rishot ba jong ka BSI bat lemda day maki ngatrai ngi ke Bible Society jong like se branch nginom la bantrei kam kum balong menta ndaki pau la jandap ola dap arpos nem te ngi scam bagi pastor jongi ki evangelist temen basan ki rangba balang kinang ye Krisyan borba nang ni syakmat banginang la bantrei kamba ban pendep ya kan kam ga jong turai ngai kublai kerpang ru tami Reverend P.W. Elmer Wen aga jinglong temen jong i ibadang la ban ya don rekat bat ka branch jong i aga ne sengi ilalong ki ratba ki ba pratlenti ya aga ne Bible Society like se brana do kapor ka brang slang bleun kurku sikade na ka banta jong pi ai kublei yo sekretari jong ka branch ibala Tracy Tom wata pedeng ka jingbun kam jong i la tre da ka dur khmat ka bapu samki bat ka dur khmat bat ka jingbom khunyum ubleim nong yo ban kerku pi pastor ban yalam ya ka Bible Society
like sebran teng ai kublei ya ki executive member baro jong ka branch ki bangil haban shong meeting na ka wei ka por sha ka wei ka por pimsem la khen ya ka jing lot wat ka bai kali banwan he ki meeting jong ka bran pimsem la khen ya ka por ke bala penlo to blei nong yo ban kerku pi ki khot jong ka executive committee jong ka like sebran nadu ki pastor ki evangelist teman basan ki rang ba balang bat kiwe ba pila ya kit lengkor ya kam ke jong turai ya kublei ya ki secretary ki presiden jong ki unit baro bat jong ki area baro ki bala pentelun ya kam ke jong blei tingi ai kublei ya ki nong penbiang ya ka sound system hagen ke sengi te ngi ai kublei ya ki pailang ki jong turai baro nadu ki hep ki berit nadu ki samla nadu ki kena nadu ki longkmi longkpa ki rangba ki balaya donlang hagen ke sengi bat bala krisyan lang ya ka bias ai like sebran hagi sengi ki bala deb bat ki sengi ki por ki benangwan ting ai kublei kerpang ya kene ke unit langleu kabla pediang ya kene ke jiaseng aku ke sengi ngalapun ni pastor belum sekretari ola da jia bakalang leu unit ai daw le se baka por kala long kerki nginom la syuk ban pediang ya ke jiaseng namar kam tam hai bede berkejing penlut ya ke syasngi ya ke jing bam kaba haban pen krek ne sing ongi pastor ada ke belang lam leu tang ban yo penlong ya ke jing seng lada kimla ban pediang tang nom ta kata ai manga bat ping ya kit hi jing lut baro te walangam yo I pastor I ongum no dengan stip ila shu samrki tereng iso komen si kadai ba kan ke unit lang leu kala sim ya kita ki jing kit kia ki ba ngi de ban kit bat ngi leyo ban pelong ya kene ke jiaseng bat ngi leyo ka bam ka di ka biang ka jing pen krek pen krum nam ta kene ke jiaseng ka long ka biang ai kublei ya ki prabungej ha baru ar balang ha kene ke unit ki bala tresi tom ban penlong ya kene ke jiaseng ka job ai kublei ya ki volunteer baro ki bala yo ban penjaj saprang ya ki kam ki jam na kabenta kaburom ko jong blay langba kan ke jeseng te kublay sibon ni pi baro ki bedon kti ban yarap ban penlong ya kan ke sengi ke job na kabenta ke jing syakri jong yu blay te kito ki bo ngakum kled ru te snobha ban nom so te snobha ban sim ya kan ke jing kublay te ublay unyo ban kerku ban ngin se sembiang asnem ar hajar ar pulai haga annual meeting gaban salong hangte hapo area nong silong ngais kam blai unyo ban kerku yangi tingin ya penwai no ya kenika annual meeting jongi hagne por sobha se le suk le san ban poi hagi jaka sa jong pi de ke jing kerku go jong trai ngin yo ban ruai ya ke jing ruai ke ba pra phun riu badep kene ke jing ruai ngak sngoba ban khot di Reverend El Thaba en yo ban wan seni sekmat ban kerku ban pelaj yangi ya kene ke jing seng ke jing ruai ke ba prapun riu ong asliang ban yo I mar khmat yu jisu ban ye ruai klem thachu jing ijba jong u hasurok siar ke buram ngan ruai jam yero suken jai haying pernai bom jukut ngin ruai ke jing ruai ke ba prapun riu baro idkan ngayat lentip nengan rai lenter kalenti ngayek del mensim bansum hawa kalbari mensim jongak nam kidung lelengan nom ngop trai ba it uyalam da ungan yo job ungas liang ban yo I markmat yu jisu Banyar wai klem tachu jing ij ba jong u hasurok syar kaburom ngan wai jam yaro suken jai haying pernai
บอมจิวกุดงานรายลาดุมเตลิวกาลงกาเมนงานชากรียุตรายคำหาจันยาอูงัสโนยาวาอุนเป็นชายลาสอยตันอูวันยาเลบ้านเป็นวิทยางามตุรชาพรางบาดอุตรายกาจิงจบจงงาองอาสเลียงบันโยอีมาร์กมัดยูจิสูบัญญารไว้เคลมทัดสุจิงอิจบะจงอูหาสุรกเสียกาบูรอมงานระจำยารอสุขกันใจให้ยิงเพร์นายบอมจิวกุดงานไว้หาบายาหาเทมบาดุมนักมิตรชากิลุมงาอิลูกันรัดบาอิจหาชวาอุยาลามTibas bun yang ukne daging it ukring uyalam ngas ngehun bat ungam septing ungas liang ban yo I marmat yu jisu ban yar wai klam ta shu jing it ba jong u hasurok syar kaburong ngan rajam yarongสุขกันใจให้ยิงพรนายบอมจิวกุดงานวายจิงอาจพลุงกิชเลเอนาจิงเจนลิวบากาลิงจงงาอูเป็นพายแถมจิงมาอูลาอูตินยางาอูยาลำดาดาจิงเกอร์คูโลกบาอิดเอจงงาโองาอิดยาอูOngas liang ban yo I marmat yo Jesu ban yar wai klem ta shu jing I ba jong u hasurok syar kaburom ngan rajam yaro suken jai haying pernai bom jiu kut ngan rai Dong ya Tuhan Ablay try kunrat Ilapoi syakaban Panwai no kajing syukri kajongi hagan kajanmit Kumta atray terpelai no yangi Daki jung kerkublay kajong me Bangin lej pai syala kajong kijing Daki jing sup kajing kemen atray Bat long rangkat ru hakipor baro jong kajing im kajongi Hadu bangin yasyam bat me atray Batu doai kajing ai kajong Jesus Christ kajing ikba kajong belai kupa rangkat lem kajing pensaj bor kajong mensim bakhoj pan kersan bor yangi syakri ki batrit ki batlot kajong me ban long rangkat yaki bangai kajong me hakane ka unit ban long rangkat yaka brand sebol ko we ban long rangkat ru yaki bangai ki syakri ye me hang ne pastalakane ka berthai nadu mentashi ki bom bom jukudru amen